Ka Kong Dewi Tongper kaba dei ka MDC jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council ha ka 15 tarik u Ïaïong ka la wan ban ai jingkyrshan ïa ka jingshah thngan u Bah H Bansiudor Nonglang ha kaba ïadei bad u lum Pongdeng. Ka Kong Dewi ka la ong ba u Myntri Rangbah Conrad K Sangma ba um don ka jingkitkhlieh hynrei lada jia kumno kumno ba ha ka jingshah thngan kaba kum kane ka por u rangbah, u Myntri Rangbah u dei ban ai ka jubab hynrei u lum Pongdeng ka dei ka mat kaba donkam. Kam dei ban ktah ïa ka mariang bad ka la ong ruh ba kane ka jingong jong ka sorkar ban thaw ne ban tei ïa ka resort bad spa ka dei tang shipor hynrei ka dei tang ka jingpynthame, ka jingthmu jong ki kam dei beit kaba shipor bad kan ktah ïa ki doh kiba don ha ki wah. Mynta ka sngi nga poi hangne mo ban wan support ïa ka Green Tech Foundation lyngba i nongïalam jong i Bah Nonglang bad kiwei pat ki members mo kiba hangne. Ngi support ïa kane ka indefinite hunger strike jong i halor ka issue ba i protest ïa kane ka Lumpongdeng project. Te haba ngi peit ka long kaei kaei kaba ngi don ka jingsngewkhia ba khraw haduh katta katta. Nga dap da ka jinglyngngoh ba balei i Chief Minister im don kata ka responsibility te peit ïa condition jong i jong ma i Bah Nonglang long kumno condition i is getting worse day by day. I nang tlot nang tlot nang tlot. Lada jia kumno kumno i halor kane ka jingshah thngan ka jong i, kaei ka sorkar kan jubab ïa ki paidbah te. Kane ka issue Lumpongdeng kam dei ka issue kaba shu ong kaba rit kaba ria. Hynrei ka dei ka issue kaba heh bha. Ka point number 1 ka long ba kane ka Lumpongdeng, ka project kaba ki thmu ban buh ïa kane ka resort and spa mo. Nyngkong kan ktah ïa ka mariang. Kaei kata ka temporary ïing ba ki ong ban shna. Ka dei, kam dei satia kumta, ngim lah ban ngeit ba ka dei ka temporary. Ka dei tang ka jingpynthame kane ba ki ong temporary em, ka dei tang ka jingpynthame. Hynrei ka jingthmu jong ki hi ka long beit ban buh beit da ki permanent, da ki festival, da ki ei ei. Ka bad ka ktah ïa ka mariang, ka ktah ïa ki doh um doh wah. Bad sa kawei ruh kaei kata ka jingmut jong ki ban pynlong ïa kata ka resort and spa sha uta u dewlynnong ba don hapdeng kata ka um. Ka pynkynmaw ïa nga ïa kata ka Epstein Island. Nga kynmaw ïa kata. Ba kane ka rong ym dang kata ka jingmapeit. Ka ri jaitbynriew jong ngi mynta, kine ki, ka jylla ka jong ngi khamtam ka nang kiew nang kiew em ha liang jong ki shynrang mo, bad ki kynthei ruh kiba ngop ha u drugs. Ki shynrang ki la ngop mynta. Mynta sa kaei pat ban khrok ban khring pat sa ïa ki kynthei ban wan sha kane ka spa ha kata ka kyrteng ban ïoh kam ïoh jam. Lada ki don kam ban buh ïa kata ka spa, balei kim leit sha kata ka nongkhemet, ki bun palat nongkhemet traditional, nongkhemet jong ngi Khasi jong ngi lei, cultural jong ngi ka don lypa kata ka nongkhemet ban pynrelax, ban pynjah thait ïa ka khemet jong kino kino ki briew mo. Te balei ban don kam ban wanrah da kata ki spa. Ka tourism jong ngi ki ong ban boost, in the name of boosting tourism, ban boost kata ka tourism. Ka tourism jong ngi, ka jylla jong ngi ka don lypa kita ki tourist place, kita ki jaka jngohkai pyrthei kiba itynnad suda, kaba ki khring ïa kita ki nongjngohkai. Balei ban don kam ban buh da kata spa ban wan khring ïa kita ki nongjngohkai. Kane ka dei beit kaei kaei kaba dei tang mynta ka jingmyntoi shimet beit jong no re jong no. Bad jong no re jong no bad jong ka sorkar hi. Te mynta kane ka jingthmu ka jong ki ban buh ïa kane ka spa, ïa kane kiei kiei kan pynjot te, ka long ka jingthmu tang ban pynjot hi ïa ka jaitbynriew jong ngi. Nga teng ong kate kam dei tang ba ka pynjot ïa ka mariang, hynrei ka pynjot bad ka jaitbynriew jong ngi ruh. Namar ki briew mano ban leit trei ha kita ki spa, dei ki kynthei jong ngi, ki briew jong ngi, ki khun kti jong ngi hi. Te kaei kaban jia ki ynda ki leit kita ka spa, ka spa kam kut tang ka spa. Bun kita ki khubor kiba ngi tip mo, ki news kiba ngi ïohi, ki khynnah kynthei jong ngi ki poi sha Delhi, ki poi sha Bombay ha ka kyrteng ban leh kita ki beautician, ban leh kita ki spa. Ki kut pat de kumno, ki put ba poi sha kaba shah kidnap, poi sha kaba shah die sha ki jaka bym dei ban leit mo. Te kane ka buh ka jingma kaba khraw haduh katta katta kaba nga sngew ba ka sorkar ka dei ban la kumno kumno ka dei ban scrap ïa kane ka project, Lumpongdeng project. Lada ka kwah ba ki paidbah kin shaniah ïa ka, hynrei lada ki dang bteng beit, nga tharai baroh ki paidbah kin ym shaniah shuh. Bad nga khot ruh ïa ki paidbah baroh jylla jong ngi ba kin wan ïa ka ban support lem ïa kane ka foundation mo ka ïakhun. Namar kane kam shym mut ba ktah tang ïa Lumpongdeng, ka ktah ïa ka jylla hi baroh kawei bad ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ki khun ki kti ki jong ngi hi baroh kawei. Chief Minister, u Deputy Chief Minister ki ong ki kyrshan beit, kin ïaid beit shakhmat, kim kheiñ snep tang khyndiat ruh. Hynrei ngi, kine ki nongïalam ki don ïa kata ka determination bad ka jingïohi jong nga ka long ba lada ka long kumno kumno ruh ngi kum ki paidbah ngi dei ban ïasnoh kti lang. Naduh ki seng bhalang, naduh ki seng shnong bad kiei kiei ngi dei ban ïasnoh kti lang na bynta ban wan ban kyrshan, ban pressure government. Bad sa kawei nga kwah ban ong ïa kito ki shnong kiban shu mo, kiba ki hap ban shim kata ka NOC. Lehse ki mut ba lehse kin ïoh kam ïoh jam. Don kiba ong ruh, oh, ngin sa ïoh kam ïoh jam. Hynrei wat ngeit, Phi tip ngi kiba, nga kaba dei nangtei mo, ki cement plant shuwa ba kin wan ki ong kumno, ki ong ngin ai employment ïa phi, ngin ai kam ai jam ïa phi. Hynrei to tip ba haduh mynta ki cement plant tang 30% ki ai kam ai jam ïa ki local, 70% ki dei ki bar jylla suda ki wan shane sha ri jong ngi. Ki rynjiew, ki rynjaw, kiei kiei kiba ngi ithuh i thaw shuh. Ka influx ruh ka nang jur nang jur shuh lyngba kine ka jingdon kine ki project kiba pher ba pher. Te kata ka jingïoh kam ïoh jam kaei, kin shu ïoh tang kam sa ryieng, sa kam sa pynkhana tang kita hi. Ngi kiba don shatei ngi tip lada kim ngeit khie leit jngoh ïa kata. Te nga kwah ban ai jingmut mo ban kyntu ïa kito ki shnong ruh ba ki ruh ki dei ban pyrshah ïa kane ka jingthmu jong ka government.